Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kana ka channel kana kicha. Ka shat suk men sim ka dei ka wei na ki jing shat ran rai ba kong san e ha ka jai ban riu khasi jungi ka dei ka jing shat ai ngo ai dem ya utrai nong bo nang thau u bala kar khu ya ki kam ki jam barro chis nam lanter la pen long ya ka ni ka jing shat suk men sim ka ba he chi sin ha ka chis nam da ka seng khasi seng me ha u nai ya yong kat ba ki seng knat ki la ban pen long ya ki nu ki benai Kiba nakaliang ki sengknat ki kwa ban penlong kumta nakaliang ka kenhon jongi haka arpu kundai trik palaleng kot arhajar arpulai kalayo ban sakhi ya ka shat suk ban siem ka wei na kita ka bala penlong haka snong umtrau da ka sengkhasi umtrau Kublai pi borong ipiang subahay pi sa sen pat sa kanang channel jungi ka nakatiar menta kasi ka arpu kundai trik ukulalang kot arja arpulai gidan hakane ka snong umtrau ka bahap apo ka Riboy district hakaba nakaliang ka channel jungi ngiwan bansaki ya ka shat suk mensim ka baar ka pala pelong da ka sengkhasi umtrau ka pade hakane ka dong Riboy haka Riboy district te kumba nakaliang ka sengkhasi ki ju penek pensa ya kareti ka dusur jong nadu ka riam tanrai nadu ki jingshat lane ka ktin ka tling bat kumta terter telengba kane ka wei na ki tnat jong ka seng khasi hang ne po umtrau menta ka si kelayo ban penlong ya kane ka jing ya shat suk mensim haka baki ya kendu lang na barok keleng na kari boy ba kidon ru ki banapo ka East Khasi Hill district te ale ngin ban ya pej ya kane ka program ka jongki ka padai menta ka singi arpnai trik uklan kot arja arpulai Ka sengkhasi umtrau kala penlong ya kane ka shat suk men sim kum shibenta ban ai ngo ai dem ya la utrai nong bo nong thau ubala kerku ya ki kam ki jam ki jong ki baro chisnam lenter bat da ka jing khmi lenti bau ne usnam unde usnam jong ki jing kerku gerhai utrai kin rat na jrong hakane ki sngi lawan bani shibenta da ki phongot ki no shat nadu ki hab baret samlakan thai lambat shinrang bat kirang ba na kaleng ki jaka ka dong Riboy bat kum juru na East Khasi Hill district ha ka jinge sakhilang da kispa ngot ki pai ba laya don rangkat lang ru inong yalam na ka sengkhasi na Riboy sengkhasi na maulai kum ju kinong yalam bat ki dukhot na po ka sengkhasi umtrau shu lapan shit pen sngan ye ka ne ka shat suk mensim da ka jinge don lang ukertong MLA na ka party UDP Umsning constituency lembat kinong senran lang ki jong Nai kang nai biar deh Mukhan. Kini shat na kini kiping ba kuno ba kini Kini kiping ban pedekam apa bangi shat suk mensim. jadi di ne pile kuno ingin Kini ngi thiet ni sadi pat ban kano gini kidon kiba arspa sanho bat kiba spa sanho kiba duna don kini kitiar. tapi judi bekumne man kapur badan kini ki jingshat man Keleng badan ki lempung ngasapet bedeng lempung sang kena sang hilang bat ki lempung shat barit bahek kumne sa di tiar ba keleng kumne lokong di mana Mga dang niya na usning. nam snik di rutin shat na kumno mata kas Ngawan ka. kortikai kini kiping de
Pisngau kumno ha kabide bagay ka program mo kabakila pelong na kalian ka seng kasi na po umtreu seng kasi umtreu bakila pelong ya ka juga shot super sim ka baar ha ka snong Pisngau kumno ha kabide bagay ka jigshot mane kabagay ka seng kasi kala yo ban pelong ha ka sini Ngas ngau tenat namar ba laslem ngimda kam yo asu ti mendapat bagila sedang biang namar bakalong kan yam tenrai temo masuk tenak pelat ikan. Kublai ya pi borok ki nongpet ya kaneka channel nagaliang jongi kum kan hun ha kaneka si ke pementa kepada ka arp kandai torek Kuala Lengkot arhajar pulai ngidon menta kaneka snong umtrau ri boy district habangi poy kaneka snong ngitip ba menta kasi kaneka si ke kerpang jong kaneka snong kamtam ya kaseng kasi kepada hangne na snong umtrau baki penlong ya kaneka jingshat ka jingshat suk mensem kepada ka wei na jingshat kaba ngikum ka jaj baru kasi ngi rakhi hadu mentamane ka jaj baru kasi ka don ya ka jingshat ka bakongsan kum ka jingshat suk mensem bat haman lausnam nakaliang ka sangkasi ha ka jela ka jongi ha po ka briu nyu terap gijupenlong nagaptaban rakhi ya ka kasi bakarpang nakaliang jongi kum ka kanhon ngi don menta hapo ka madan hapo ka sunang umtrau bat piu iru lengba kena ke video ha kepada ki spangut ki rang bat ki thai samla na ki jaka ki paper jong kena ke ribhoi district bat kumjuru nabar jong kena ke ribhoi bakiwan yi kabani simenta nagamta kena ke jingshat ha kena ke si kabamenta nakaliang jong i kanhun ngi don lang hangne bat ki nongkit kam nakaliang ka sangkasi khablai ba ya ka jing don rekat ka jong phi bat pila pelaj ya kapor ya ka ban don rekat bat ngi kum kanhun pajba baro ngi sutu baka jingshat ke kongsan tam jong ka jaj baru kasi jongi kadai ka shat suk mensem bantip khambanya ya ka jingtmu bar ka jingmut jong kadai ka jingshat ngidon hangne ya urang ba ubalong uwaine ki nongkit kam jong ka kanhon sang kasi hapo hangne snong umtro ti bantip khambanya nakalian jongi kum ka kanhon ngikwa ya ka ban keli ya i khnang ba ilai ban batai hatu nadu nangnu kini kinong isimata bat ki partisipan ha badai bat kan ka shat suk mensem ke bamenta ki wan ya ke ban simenta ha kan ka si ke bamenta ngi palat da gispa baki wan ha kan ka madan ya ke ban simenta ya kan ka program ke bakapang ke jongki nakaliang unoilam jong kan ka sangkasi unyo ban batai benya ha badai bat kan ka si ke bakarpang ke jongki khublai sibun ba ya kapor ka jongpi pila pelaj ya kapor ka jongpi habdan ka jingbun kam ka jongpi ha bakum kan ka si ke bakarpang khublai namta jongpi barok kiba snokti bat ngi kum ka kanhon te ha ka por subhaya ka ban batai ka jingmut ha ka bat kan ka jingshat ka kerpang nitip ba ka shat sum sim re ka kiba kum ki jingshat ba nakaliang jong ki noi simata baro kiwan ya ka ban simata ngi i nadu ki khulung ki khana ki rang samla kan thai bat serang kiwan ya ka ban simata ne ki ban ki ba per nadu na ki snong ayu bat nadu nangnu ki ne ki partisipan la ne ki noi simata kiwan ya ka ban simenta ha ka jingshat suk mesem ka jong pi ba sumbat ban batai khambania ha ka bat ka si ka kerpang ka jong pi khnang ba ki pai ba ki nong pet kin so tho ya ka jingmut ban penlong ya ka shat suk mesem ka jong pi ha ka si ka banta sumba ban batai bna
Kaleng Syap ngai kublai ya ka kenhun ke jongpi ba pilaya don lang layat ban ya sakilang menta kasngi ba ni pelong ya ka syat ka jongi ka jumut hi jong ka syat ba ngi pelong menta kasngi ka syat suk mensim kade ka wei na ki ka jing syat ba koridor ba jongi ukun khasi khara khas bujuk ka jumut ka jongkahi ba ngi aingu aidam yo blai trai kanrat nombu nong thau mo lakerku lakerdo yangi baro mta snam bro ci snam la menong lakerku kerdo bat lengba ka jine ka jing ka shat suk mensim ngi ai unang ne unang kerku unang kerdo na menta ka yangi ki kun kasih khara ya ki cai penruhi baro jong beri nyotrep te itahi de I jumut jong ba ngiju pelong ya ka satsuk mensim manusnam kane ka bagi nagaliang jong ki khun samla nagalang sodong jong ka jaka ki yashimenta ya kane ka rukom shat bagi ra lagi tiar lagi white lagi stick ai ka kerteng jong ka jing shat kila ban itu ka jing shat hangne kumba phi la I hamadan ki senrang ke ki shat mo ki shat suwa taka gusto ngi ong ka shat padia ki shat yo namar ka jumut ka jing shat padia long ningkong senrang he ba ulong kum uta mo unong yada ukat arbor unong yada unong nong ri nong sumar ken senrang hadin tupat ki kinte nah pedeng mo ki shat long kum ba yada ken ya ki persa ya ki kun ki kiti gumta ken ka jumut ka de kata de kide ki bawan yashimenta ki tang na po Ribhoy district ne na ki pat ki jaka kinong simbenta kita Ribhoy district ro kidon katu kat lagi tenat sang ba kidon apa district bat nata de na ki keleng jongga beri nyotrep ro ki ya don ban ya simbenta katnosin piju perlong ya kene shat suk musim shat suk musim ngiju pelong hi cisin cisnem te ngi hang ne po omtro ngi la pelong menta ka de ka benta ka baar ka benta ka baar ba ngi la pelong ya kane ka namar ba agi arajar kat pra gila ada pelong ya ka hadin ka tupat lawan no ka khlam mo ngi kham syam la yo su ban pelong ya ka te bat menta bat ngi sedang mentau senapat ngi la sedang biang ya ka ban pelong to katnongut kine ki ba yashimenta hakane ka jing shat menta ki nung sim benta hang ne dadu ki hat baret bat kentai bat senrang gila po caka laispa ngut to kublai sibun ki pajba barok pili asngau kum to ya ka jing pansai pat ka jing kran na uwai na ki noilam jong ka ne ka sengkasi hangne hapo umtrau Ribhoy district ya ka jingmut pat nangno kine ki nong isi metak ba fer giwan te namar kata kumbangi tip ba ka jaj beru ka jongi gindon ya kene ka jing shat ka bokong santam hapo ka bri new trap namar kata kum kadak ban ai ka ngu kum kadak ban ai ka dem hau trai kan rat nongbut nong thau ki penlong ya kane ka jing shat suk masem ya ka ban nagaliang ka sangkasi hang ne po chnong umtrau ki yo ya ban penlong man la usnem kemut chisnem dai chisnem hau banai yoyong man la usnem ban penpau kum kadak bagi ai ngu ya trai nongbut nong thau demo bayalam demo ubadon lam dorkat bat ngi kum ki khun hapo ka jaj beru nyu trap ke jongi kublai sibun ya ka por ke jongpi